Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Nivanka Hadia. Te nga mut ban pyni ïa phi ban shet ïa kane ka sner dohkha mo, peit phi ïohi. Peit to. Nga la dep sait, la dep khuid. Te ngan shet ïa kane, mano ba ju shet ïa kane ka sner dohkha lane ka ktien jong ngi ngi shait ong ka ait thang dohkha mo, ait thang dohkha. Te mano ba ju shet sa ïa comment mo. Te ngan pyni kumno ba ngan shet, sngewbha ïa peit video haduh ba da kut mo, phin ïohi kumno ngan shet ïa kane ka sner dohkha lane ait thang dohkha mo. Te ngan shet noh ïa kane ka sner dohkha, kane ka umphniang hangne nga la dep buh. Ym dei ba nga la dep buh, ba namar ba nga dang shu dep sdieh dohkha mo. Te na kata ka daw wat ïa ong ka umphniang aïu kum kato ba phi shet kong, namar ba kane ka umphniang kaba dang shu dep sdieh dohkha mo. Te na kata ka daw ngan shet noh ïa kane ka sner dohkha mo, phi i la dep khuid bha dei. Te ngan ai shuwa da kane mo. Te tang kumne shuwa mo ka rukom aïu ban shet ïa kane ka sner dohkha. Ngan ai shuwa tang u shynrai mo hangne. Nangta sa ap shuwa shiphang mo. Ha ka jingmlien jong nga, kumne ban shet ïa kane ka ait thang dohkha, namar balei, khnang ban kham lait te ban kato ka don ka jingsma mo ha kane. Te lada phi sdieh shuwa kumne, te kam sma re. Te ngan ap shuwa shiphang mo. Te phi i ka la kham aïu dei, ka la shing kalor. Te ngan ai noh une u piat hangne, ngan ai sien baroh kine ki jingshoh mo. U piat, u sying rynsun bad u sohmynken. Te nga sohmynken u la dep pyndung mo, to sohmynken ngam dei ba nga ot, nga pyndung dei pyndung mo sohmynken. Te sa ai shuwa une u sohsaw mo hangne. Nangta ai sa ka mluh mo. Te hangne dei ban ap haduh ba da ih bha kine ki jingshoh mo. Shiphang shiphang hap ban king mo, lait ban ing khong. Kane ka sner dohkha dei ka shim por bha ban shet namar ba ka kham slem bha te ban ih, namar ba kumne dei shiphang shiphang hap ban king. Namar lym king ruh ïoh ba ing khong, te ka shu ym ïoh ban pynheh, te hap ai ne diong plie mo. Te kata ka daw ba shim por bha ban ih kane ka sner dohkha, hap ban aïu kumne beit te. Phi i ka la kham shing dei khyndiat, tang kata ruh ym pat ih, tang hap ban ap sa shiphang arphang. Katto te ka la biang mo, phi la i ka la kham saw bha dei. Te ngan ai shuwa une u dhania mo khyndiat. Haduh nga la ai une u dhania mo. Te kumno phi ïa i. Te tang kumne mo ka rukom shet ïa kane ka ait thang dohkha. Te la biang ngan rah noh mo mynta. La ih mo kane ka ait thang dohkha lane ka sner dohkha mo. Tang kumne hi ka rukom shet ba simple bha, tang ba kham slem heh khyndiat. Te Khublei shibun ïa kito ki paralok jong nga mo kiba la kyrshan bha nga met bad mynsiem, te sa ïa dang ïa kyrshan shuh shuh. Te ïa kito ki paralok kibym pat dep ruh, sngewbha ynda phi la ïohi ïa kane ka video jong nga, te sa ïa kyrshan noh mo. Te nga ïa jot ïa ka jingkren jong nga namar ba nga dang thut bha ban kren mo. Te namar ba nga dei ka Pnar, na kata ka daw nga dang shem jingeh bha ban kren Khasi. Te la katta ruh nga pyrshang la ka pyrshang. Te tang kumta. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa baroh khoit mo ki paralok jong nga. Te don bok mo phin ïa don ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Te khamtam ha ka kamai ka kajih phin ïa kamai bha mo la ha kano kano ka kam ruh. Te tang kumne hi ngan ong biang, khublei sa shisien, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Bye, ngin sa ïashem pat ha kawei ka video mo.